Ka burom, ka jingïoh, ka jingïaroh tang sha U Blei uba khraw bor, U Tynrai jong kiei kiei baroh. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng jong ka HSPDP. Phi lah ban pynbeit ïa ngi baroh 5 snem, ngin ai jingsneng ïa u sngap sngap. Ngin ai jingsneng ïa u tang shisien 5 snem la biang. Na haba nga la leit ha ka jingduwai kum ka ïing ka sem, ngi la duwai bun bnai shuwa ban leit sha ki election. Nga sngewthuh U Blei u pasha nga u ong, ko khun, wat wiar shuh. Mynta ka la dei ka por ïa me ban kyrhuh kum u sing. Biang ne em paidbah? Ngim dei ki ksew ban wiar, ngi dei ki sing ban kyrhuh. Dei ne em paidbah? Hei sing. Ngi long mynne rah ïa kane ka lama kham shajrong, namar kane ka lama kaba la pynïoh ïa ka jylla kaba pura. Dei ne em? Hato paidbah, phi kynmaw ne em? Ha ka por ba saw ngut ki mynsiem kiba kordor ki shah synreit kuri pulit Assam. Mano pat don na syndah jong phi? Tang i Bah Hoping bad u Bah Panyang ba don na syndah jong phi. Dei ne em dei? Wat tang shi shamat ka umphniang kim wan ai ha kato ka por. Dei ne em dei? Mynta phi mut ban wan leh trai. No entry NPP nga ong. Ha ka por ba kito ki longkmie ba don burom ki duh ei la ki jong ki tnga, ki khun ki kylla long khun swet. Mano ba ïarap ban pynïoh compensation ïa kito? Mano ba leit kha kha sha High Court ha Guwahati? Um dei Bah Panyang. Tang ba u duk pynkyrdem noh. Hato lada synreit kuli u Assam kan poi sha Mawpran trai, Assam kan poi sha China trai. Synreit ki pulit Assam kan poi ïa u nong Umtap, kan poi ïa u nong Ummali, kan poi ïa u nong Mawsikar, poi ïa u nong Langpih. Ka shah ka thar ki kjat ngim sngewthuh. Ngim ïa beh jingtai sniang ïap khlam. Wat ïa peng bad i sniang ïap khlam nga ong ïa phi. La kren da ka jingsngewkhia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim donkam shuh ïa u thlong, ïa u thlong ngi buh tang myndum kba, dei ne em paidbah? Ha assembly ngi donkam ïa u nongïalam uban ïasaid na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Party tip briew tip Blei, wanrah ka aiñ ka saru hana. La ïohsngew em? La wan khot hana, wan kyrkieh ka urgent meeting. Na party jong ngi la leit, u candidate jong ngi ba long u president Bah Panyang la leit. La leit lang hangto bad u Bah Rengit, la leit hangto Prestone, la leit hangto jong Bah Lahkmen. Prestone klik klak klik klak ti khmat. Double signal. Te ngin ïa pdiang noh hana ïa kane ka casino 2000 klur ne kano ong. Marwei candidate jong ngi ong, balei lei ngan ym pdiang ïa kane ka aiñ ïak jakor. Hau sing. Nga ong kane, nga ong kane. Phi kwah ba ki khun ne ki roit ong ki, kin dei chad long poit ha khmat phi kyrjap. Phi kwah? Phi kwah ba ki khun samla jong ngi kin kylla long ki nongkhaïi drok? Phi kwah ba ki khun samla jong ngi kin long ki nongdie drok? Phi kwah ba ki khun kynthei jong ngi kin long ki thei bia met? Ka party NPP ka kwah. Ka aiñ ba pynïap ïa ka aiñ. Ki ong la pyndam ïa ka casino, balei ha Khanapara haduh mynta ki dang ai rong ai rup ïa katu ka building. Balei? Ki shu pynthiah thlen, da la jop kin pyntreikam na phang. Nga ba ïa ka casino ngi la pynsangeh katba ïa ka license la dep ai. Nga ong wat pynbeit ko NPP, ngim dei ki beit. Lada phi kwah ba ka Rambrai Jyrngam constituency kan kylla long kum ka Sodom bad Gomorrah, to pynjop don burom ïa ka NPP. 4 snem 6 bnai, kong kumno, long live Congress, Congress is the best. I love you Rahul Gandhi, I love you Sonia Gandhi. Conrad u mala, Conrad leta leta, mynta pat kita ki juh ki briew kiba beiñ ïa u Conrad, ki juh ki briew ki leit pynsait kjat ïa u Conrad man ka miet. Wat ïa ka Congress Party kaba la pynjop don burom, ka dang shet kylla sa ïa nga ïa phi, u duk u rangli de phi. Bad sa kawei, jait ba ki Congress ki la ong mynne ong wat kam ei. U ong hana ym dei re tang ka HSPDP ba wanrah jylla pura. Kynmaw ngi la pynkhreh wat ïa ki TRCI. Lada kim ai ka jylla ba pura, dei ne em? Ki la ngait ïong ki ïeng ha Garrison Ground baroh ki Indira Gandhi, wat pynbeit ka Congress. Tang kawei ka issue ba ngi rem election 2018. Ba u Bale u duk da lad ki ong, um don pisa ban ai por election. U Bale um don kiad ban ai por election. Dei na kata ka daw ba u duk. Ba phi ïohsngew ne ba u Bah Pangyang u la te, u la lute. Sngap, sngap ki ong me na. Jied ïa u briew uba dei u heh spah heh saipan. Jied ïa u briew ka kali ruh 40, 50 lak. Jied ïa u briew ngin ai 500 baroh 5 snem. Hynrei haduh mynnin ka sngi markhmat bad i Bah Kim nga pyni ïa kane ka RTI. Nga ong sngewbha seh Bah Bah. Shu pynshai tang ïa kane te, ym dei ba ngi beiñ, ym dei ba ngi kynthah, hynrei ka jingshisha sa ka jingshisha. Dei ne ym dei? Lada phi ong ba ngi thok te leit ai case ïa u Mawphor, kein ba thoh ïa kane. Sngap ngi pule. Pyndonkam bakla u MLA jong ka Rambrai Jyrngam constituency ïa ka skim ba duk. Ka long ka jingjah burom ïa ka ri Muliang bad ïa ka Rambrai Jyrngam constituency baroh kawei. Namar ym tang u nong Rambrai ba pule kane ka kot khubor. U nong Bhoi ruh pule kane ka kot khubor. U Pnar ruh pule kane ka kot khubor. Ki phone ki paralok ki ong, are, kumto MLA ne u khri duk kynsan. Masa kan nga kylli la jong kai. Phone ki Pnar ki ong, kumno kumta uta u heh spah heh saipan u la duk kynsan kynsan hap to ni ki ba dong ki kylli la jong, kylli nga kan reng ada. Hynrei ngi, wat la ngi duk, ngi kyrduh, ngim ju to noh ba duk, ne phi ïohsngew ne phi to noh ba duk. Lada phi don ki sakhi satar, wanrah ngi withdraw noh ïa ka jinglong candidate ruh. Lah ba im duk, lah ba im suk, lah ba bam ja suda bad ktung mluh, mane kaba to. Mynta ni kito ki hynriew ngut kiba la paw hangne, lai ngut kiba dei ki leader jong Bah Kim ki la leit sha Congress. Nga ïakynduh ha U Blei nga ong, te sa bit tang lieh phi sa shim ka pisa mynduk. Sa kan hano leh, u sei de la pla la chong sa u ai ong heh. Sa kan hano du thoh man ka skim. Te mynta ki la pyrshah. Ai te ai na pla, to te to na ka skim baduk. Hana, thoh RTI. Thoh RTI. Hana, ha Nonglang don kawei ka basketball court. Phi la ji basketball court ha Nonglang? 10 lak. Shisien ki peit, ki la mo ki narit ki de la subang ne basketball court, juti la thied, sabon court la thied, ka t-shirt la thied, ka ball la thied, mudi en basketball court re. 10 lak la drone ei. Bang mene ko ka NPP, da kaba suk ba saiñ, phi leh kumne. Lehse phi la ïoh shon dur bakla ïa ka basketball court jong Phadar ha Umjahlang. Namar ngi dang nang kato ne basketball court kane. Dei ne ym dei? Te nga ong kumne, sngap. Nga ong, da kaba suk ba saiñ, khie leit ïakynduh ïa u Phadar, ban map noh. Dei ne em? Hana, don kawei RTI la thoh, fishing pond, ni ka bir, ka pung, kaba 5 lak tyngka. Rawan te khwai la thied. Iwei la pynbiang. Sohlang ki pynbiang la pynbiang, mudi khwai. Peit, ten sa khwai man na jong. Peit, en pung sa ere. Lehse la leit shon tu ïa ka dur ka pung jong ban apni sa ite pel. Te ta ka da. Sngi Blei wat leit canvass. Duwai. Hok nga ong. Kum ki khun Khristan, ki khun te briew te Blei. Ïa sa te ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ha ka 27 tarik, mot paidbah, ki ñion beit taiñ taiñ housing. Biang ang. Ki te mynra te ki kot karo kot ei te ai beit taiñ taiñ housing. Khamtam lei lei ma phi khun seng khun khla de ai beit pok pok housing. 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 Ñion beit. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.